Ta sa sisin pat hagani ke sngi. Ngadon banai ngu yo play na markani ke Jingaiei ke banga kwa bangan wanra biang. Shapi. Kaba nganget kadon kam ye ki brio. Ki baju sutanat ban sngap ye gini ke Jingaiei. Kiba ngidon kam palat banda syai. Hagini ke sngi ke bakado. Namar tenteng ngishu syakri yo play. Klem da syai. Ya ki ban ngim da saliat haniru ya kaban wat benia lani banda tip banda pensyong noya pensyong nongrim lakani kabang ile kadai ne kamdai teng isu le lakale jaj bala hikai ngi lani basubut pateng ye jing hikai lani ngisu yang et kumto na marba baro ngi le lang ngakwa bang nong ipi ka jing shikri blai kamdai banlong hagata rukam kajing syakri blai ka bashisha kadai ka bapi pensyong nongrim ialah ka jong ka jing im ha ka jing shai ka bapi yo na ka ktien ka jong blai daw men sim ko khot jong blai ubadon ha ka jing im jong pi ka ublai ulang ublai ba bahapalat ula ai hangi ka ktien ka jong ula ai hangi ya ka jing shai na ka ktien ka jong daw men sim ko khot bat ka banang mi kisngi kisnam Kidon ki iki ba menshua ngim sngau tho. Kidon ki iki ba habang iyan isakri ublay menshua kampat don kutu ka jingshai. Bat ngiyang nget kumto, bat ngiyang le kumto. Nahdin kan banang iyan kisngi kisnam. Ngila nang shai, baru blay la nang penpau. Ia kata ka jingshisha ka badana ka ktiyan ka jang. Bat dahil kata ka daw tungin umlang kiba mau ki balong stiff kumto, kiba shu, kiba mtre shu ban priang iki bat hamay. Hari tungin long ki brio ki bakat bau bleu nang pensyai ngin i no i kata ka badum. Bangin la ia ka bandrung siki iki bakham janai ki bakham baha hadu ka jingwan ka jong trai. Namang ayo i ngani ka jing shisha le singa syukran kendiat i ngani ba pindup sengut ho. Ba ki brio kimla priang setia yo Yohanes hadin bau Yohanes ulawan na hadin nang tuwan so Jesus Christ kimla priang namar balai ki bat bet ia ka tu ka berim. Bat hadin nang tuan dalawan uji suki sanar penas nan tadiu. Bat nda pi puli naga Bible hadu mentaru kadang don ke jing apa deng ki jiu nama ba hadu mentaru ki bat sa i kita kaban hadu ndai. Ti teng wat mangiru ngi poi hang tahi. Ngi long rukom ngi long niam ngi bat i kata ngi ne hang ta bat ngim tre setia ban ya trailang bat ke Jingpynshai ke jong play kaba nang khamshai ka banang mi isngi. Fi kum bapio i menta ga Jingaiei bat ka ni ka mak bat ka ni ka Jingpynshai ga bangiyo pi ngi sngo tho menchua ngi sngo tho da kumwai na menta ngi sngo tho da kumwai bat ngakwa babin sngo tho bahaya gani na mar kalong kai ka balong serious la danga bo da ka tin kalong ka ba ma kalong ka ba don jingkit kli ka ba juradu kata ka ba ngi hapa na perkhat bahaya gini ki ba ngi nget aga jing em ga mar kan kata ia ka lawai kan kata ia ka bam jukut ka kata ia ka jing ya lenti ki jingi baru blai pingadang sudap ikai ia ka wai na ki sipo dan ki betre ban pediang dan ki bom tre ka ta ka syong haga jing pediang ba ka jing bom pediang jing ki brio dan ki brio ki boong ba namar bau Abraham udan haka mau dan apor ka hukum la ka da ko wen ki shipau de ban dang le hi namar ba ka de hapo ka ya jong Abraham mo ka ya jong ka tu ka ya mo ka de dispensation ani ka ya jong ka jing lui ong no da ko ka ktien ka ta ka rukom bat dan gibo mentaro ngi dan gaya jeng jeng ai na ta daw ngi de ban le we shi phok bi ngi klam song to ba ngala de kren kat tu ngayo i don gi bi bam shai ga taro kadaw long ba phim snga pa bi klam tre ban priang ru i ga ba tin ga jong play ga ong nang ta de ngala pen i ko hukum ngala pen i ga jing de ba ga jing ai ga wen gi shi pho ha ka por ga ba de ki kon Israel kum no bat mangi menta hatongi don ne em ha ga ta ga hukum ban ngala pen i ga ta ka shong phin rei na ka liang jonga ngakwa ngan pensyai na mga yo i bau blay lanang yai pensyai patungin lang flexible ko maong pareng bangin la ia kaban long ki priu ki bala ia kaban priang ia kata ka bau blay upen i banginum kum to bayo ngi poy ga jaka kabangin jinjar ga jing shikri blay fi na pipai baha na ga ktien ga jong blay ngai i hadu menta la jan poyer tat sendan shakaya kaba kut atat jong ga jing Syakri ke jong iyo try.
Nrei hado mentaga sengiru. Ngidang dan sipon bahagi brio apa keriga jengi. Kipadang long confused, kipadang kelumar. Haga jingi day bat ke Jingpynshai. Kabadan hanga Bible kaba clear do kata-kata haga jingi day bat ke Jingaiei bat ke hukum. Tidai na kata kadaw nga kwa menaga sengi bangan wanra igani ke Jingaiei sipi. Ba pindup sengut ho ba kay ke hukum. Balew-balew ay ke hukum. Bat kumlong yan yale, iya kene ke hukum, ki ei ki hukum, ki bat trekam, bat kino ki hukum, ki bam trekam, haga jing im ke jingi. Bat ngin yepet baha kumlo Bible ke hikai. Bat hado mentagi dan ki bam sengot ho ba, iya ke hukum, ki msot ho ba, kata ke jing ai, bat teng ki, mitu itau. Ong no da kabai ke ketien ke bakam diat, ikum baka iklumar, kene ke jing ya syakari play. Ngi penabang idan aga Jingaiei jong play. Ngi practice pat ia ki jingle jong ga hukum. But teng ki brio ki dan aga cakar ka be. Pat ga kwa banong dan ru ki brio ki bangayo ki basngot ho baklai ngene. Ki bang lada ka hukum kam tre kam syo. Nang ta ka testament berim kam dan jingmut syo te kam naya pulis syo. Ngini puli no tang ka testament ga betumai. Kum ga taru ka dan. Kabagi beriu ki sadin hado kata ban perkan. Bahabau beliau ai ke testament, ia ke Old Testament, wanra ia ke New Testament. Hang nungi dan mentah balela ai ke New, ia ke Old Testament, balela ai ke New Testament lah ni kita ke jutang ke berim, balik ke jutang ke betumai. Ngiklem sutu ngi dan mentah ke jutang ke bekum no. Badai na kata ke daung ke kuat Jingpynshai, babisngap ia ke Jingaiei. Kan mau la ai ke Bible bangidei ban pulih ka ban buram ika. La syuang baik sikentian hang ni balai la ai ia ke jutang ke berim. Nama ke jutang ke berim ngakwa bangan pensyai bai fi ke jutang ke berim kadai ke sernio ke bau blai wai ba ula dapen kumno kan salong ndakawan ke jutang ke betumai. Tila da pimpuli bahaya ke jutang ke berim. Pinum sengot ru ia ke jutang ke betumai. Tadai na kata daw dan kebriu syukuran lengkut, syukuran kelumar ngam itu ru. Teng ayu idan kebriu klem da syukri, klem da pulih bahaya ke Bible. Ngalak da pen itang ifi ba abakawan ke jutang ke betumai. Uang kum ni ha ke siti ki Hebrew kalau nang ko pra ngasu ai kum ke jing lamprang kendian. Kata kalau nang ko pra Hebrew ke dekat ke bakat lai uang da ka bau uang ke jutang ke betumai ulah pelong rim me ta ka benengkong. Ti kata ka banang rim bat ka banang temen kala jan do no. Kala do no. Kam dai tang bakaong kala jan do no ha ke ketien English ka bo ke ketien obsolete ka bamot kala do. Kam teri kam sure, kam lang effective. Nakata daw nga kuang anong people play ay ke jutang ka berim. Bangin sengot ho ke jutang ka betumai. Tengah kwa ba pinum syukuran kelumar. Banum syu yang hang aga jaka ka ba pim sengot ho. Ba dai na kita daw ngan pensyai pi men ke sni. Ba pensyai adu kat no ka don kamban sengot ho. Ya ka hukum ba de ke Jingaiei ke jong play. Tekan dai nganut panong kani Jingaiei kan dai ka badon kambat lesing nganum kerki nganum hot nganum la e panong ban ai lut if ber khot kini nama kan simpo de penai la se tan rei ngan pen pi ye gani ya ka hukum mentag sngi la sing nganum pat poi shiga Jingaiei ngini pet ya ka hukum ya gani ka hukum mo kanang ba kanum slam ngan pen biang fi na Yohanes na ka gospel jong Yohanes nang benengkong tengini puli na ka dekhat ka ba khat niyo ko ang nabaya ka hukum la ai daw Moses henry ka Jingaiei ka Jingpynshai ki wan daw Jesus Christ tinga kwa ngan pen fi ga ka por baya ka ka hukum la ai daw Moses aba ang la ai daw Moses mde Moses ba ai ka hukum de blay ba khat yo ushaw lum Sinai baru ai ki hukum Barade nang to ay ki instruction ki babon ba. Ladangam bakla ki dan deki spa andrei kham pat ba hingi tip ki dan ko man real spa tam ki hukum ki ba blay ula ai ha ka judgment Israel. Te dei na kita daw nga ko ba pin sngo to ba lada pi kren ga hukum mo. Ka hukum ka bala ai how Moses
kadai kekenja guidelines, kekenja instruction, kekenja jingpen idak mo pen i lenti ya ki Israel ban pen tiknai ki ya karukom im jong ki kum ki briu ki joblay. Kaya rapru ya ke judge benri Israel bahkan tip ya ke jing kot joblay, ya ke jing janai joblay, ya ke jing long blay, ublay wa ai kanang ya ke hukum bagi Israel bahkan tip syapang ublay. Bau new play uba gishikri uda play uba khoj uba janai uba bat ya ke Jingpynshai ubat ublay uba pimla pin shule kat baman bat ban peni kan mau kata kare ketien u ai ke hukum ke judgment Israel bakane ke judgment rio kan itho lani kan tip yo blay bau de blay uba khoj blay uba janai bakane ke judgment rio kan yo iru ya ke jing pop bat ia ke jing bom biang ke jing bom janai ke jong brio ke pertai kita ke de jing mut jong ke hukum na kita ke daung ke kuangan peni fia ke ne ke por ba ha ke jing shisha le ke hukum ladang keren bet kat kum ke jing tho ke jong aslo po le ke ba u tho kadai ke bang ngau lengo ba ngi teng teng ngi ngam tip agan gur kom ngim de kham ya puli ba ne kum no ngam tip ndrei ngakwa bangan shipin fi ba ka jing ai ka tongan puli yagani na gani ka tin ge jong play ka shiti shiki nong room ko la nong ka ba lai ga khat ka ba khat kan dai ka ong gini ki tin te ni tip biang ba ya ki e ru kat ki ba ka hukum ka ong ka kren hakita ken ki ba po kata ka hukum ngam tiap la pi pediang ne meni dekat ke pi puli yang ni kada na ga bible ang ni ke citi si nong rom kalau nong ka balai ke dekat ke bakat kendai ter ngakwa pinus ngap hai ke ni ngan puli biang wong tingi tip biang bayaki ek eru kat ki baka hukum ka ong ka kren hakita ken ki bahapo ka hukum ki bahapo ka hukum ki khon Israel bakumta ngakwa pin singa baba lela ai ga hukum bakita ken singa baba bakumta ken onio pin singap jar ya ka shintur baro bat baka perthei baro kan long hapo ka jingpen rem ka jong play na bakumta na ki jingle ka hukum an ampen kesan ni ka wei ka do hikmat jong u nama da ka hukum long ka jingtip ya ka pop ngada kwa bapinda sngap hai ka tangam keren manga tho kene ka bible u apostol paul tho kene u briu u bayo jingpenem u ba shua jong kene u de briu u ba ong ngade naga jat benjamin ngade Farisi nage Farisi ngade Hebrew nage Hebrew nage pop ka nage hok ka nage hukum upam don jing rem ane uniu brio hadien ba usngot ho e ka ne ka hukum bat e ka jing ai e ka jo play ka hok ka jo play u ong i ne ki tin uang la ai ka hukum na ka benta kita ki ba pa ka hukum bat bau ai go kuman le yu ban pen snap jarre ga perthei bro ka wei ba ka perthei bro ka wei kan hab aga jingpen rem ko jong play nama naga jingle jong go kum anam pen sane ga wei go do kama jong u nama daga hukum ga long jing te pe ga pop naga daga dau nga kwa ba ga nong pi ga ni go por la da pi shim ye go hukum la da pi puli ye go hukum pi hapan snot ho ye go hukum ngamdan ang neban penram ego hukum ngamdan ang neban kren ben ego hukum kani gede bala idol play ringi depat ban skot ho balela ay ego hukum kawai na ki bang ngasngom ngo ang ne yo pol bo de yo kat kani ge jing shilur bo ang la ay ego hukum ban leyu ban pensngap no jari ge shintur baro balai pensngap no jar pitem baka perthebra ko wei ndaga petch ko hukum wat ik hukum ne gitu ki wei pat ki hukum ki bala bo ki ba pimla sho ban perkhat ek jingbun jongki babaro ne ki petch ki hukum dan weiru banot ban angla ke sentur bro haban ngap jana ma baro ngila bakla baro ngila lepop baro ngidona ke jingpen ram jong play
Bat balik ublay ay hukum ukwa bangin tip bangidon kam yung nong penim. Ngidon kam bangim la syuda ko hukum. Ngidon kam ke jing penim ke balang bau Jesus Christ. Nagadaga daw ublay ubu syuaya ke hukum. Haga judgment Israel, man baga judgment Israel kan up yo Messiah uban wan man pelat imiki. Hendrai kini pedegi perkhat bet ia ke judgment rio ke perkhat bet ia ke taika ri Israel ban perkhat bet ia ke sorik sencar kadar haga negi perteke mesngaut ho ia ke jingpenem ia ke mensim. Bat ngada kwa bangan peni fia gani ke por lesing don por mentang sngi bangan peni gani ngan keren ia ke Jingpynshai ha ke Jingaiei bat ke Jingaiei bat ke hukum dan mentang ke sngi ngala ong pipa ngan peni shuai gani ke hukum kenang bapindup syai ke gani ke hukum dengan peni fia gani ke hukum mentang ke sngi ba ublay habu aya ke hukum o Moses haki kon Israel ngakwa ngan pia ia gani ke hukum haki lai rukom ngala benong lapia ya ke hukum hakilai ki kerdan lane haki lai teli ki nongrem kabaningkong ke hukum ke bau bleu ai lesi yakni ke hukum baro ngin pia hagini ki lai teli kini ki lai teli kabaningkong ke dei ke hukum ke bau ai ke bayadei bat ke jinglong jingim jong breu jong ki kon Israel kabangi ong ke ketien pareng ke moral law ke behavior ke rukom ke rukom yat ke rukom yang ke rukom mo ke rukom ke jing ong no ko mo mangi kita ka bangin tip se pang play ye ke tip brio man brio mangin sngal tho kum no bangi de banem de ban chu im klem hukum klem an klem rukom man nga kwang ani thui pi u a ye ke ni moral law ye ke hukum kadan ke moral law kadan ke ceremonial law Kau pinus tu ya ke hukum, hak kita ke rukom, ke peningkong ke ke moral law, ke baar ke ceremonial law, kini ke ceremonial law ke keren Jepang ki rukom jong ke jingle niam, ki beki le niam kan sepensyai gini, tengah kuat bapin syai bah, ke moral law, ke ceremonial law, bat ke judicial law, pi ketaka di ke bangi kuat bangin da pensyai fi, bapinum shu ang ke hukum, klem tu. Hapo ke hukum kidan kini ki lai kerdan. Kawai kedai ke moral law ke bakran ke jinglang jing im jong priu. Kumno bo uni im kumno bo uni an. Ubleu bo da kata bagi kun selgen tip. Nang tade ngakwangan penifi ke ceremonial law kidai kitu ki bagi le ki hukum mo ki bobon ki bangan sepensyai ki rukom le niam ong na kumta ki jing le niam. Nang ta ke judicial law ke badai ke hukum ke badai bagi sensyar kadar. Bat ke yeng bishar ong na kumta bapindup syai kumno ba ublay bishar ke priyo ke bale ke babakla kataken ke ba lada pisot ho ikita ke lai jan kala pensuk ipi pensuk ho kanu hukum ke bangidang dai ban priang bat kanu ke bangim dai ban priang kanu ke ba apply lane ke biya dai bat ngi ki gentle bat ke ba mi dai bat ngi menta hai ke ne ke por jong ke Jingaiei nama kidan ke priyo ki bangayo iki besukle klumar klem sot ho ikini ke ike Tengah kwa bangan penifi ningkong mendagisngi ke hukum ke ningkong ke bangini keren kedai kene ke moral law. Ke moral law lani ketekaan ke bayadai bat ke ruka jinglong jing im jong ubriu. Mo ke tip briu man briu. Ong no kumta. Ubriu kwai ke briu bagian tip man mo bagian tip briu man briu. Haga jingidai bat ke jingyai lenti baginum si im klumar. Ubleu aye kene ke moral law. Nganget pila syai kita ngan syong baik ke moral law. Nganget pi syai kita. Fi hak ketien Hebrew ye kene ke moral law ki bu ye ka ke mishpatim kiong. Ke mishpatim ke ketien Hebrew kita. Ka pamut hak ketien pareng kedai ke ketien ordinances. Lani kita ki kenjaan ki kanon ki bau blay ki jingbu bet ki jau blay. Ki bau labu hapo kene ke moral law. Ya ki bau blay kwa ban pen i ba mo ya kata ke jinglang ten rai jong blay. Bau blay do bekod u bejanai. Ban pen i ke jing temu jong kene ke moral law kedai ban promote mola ne ban penlong ya kata ke jing ya kata ke rukom im ke welfare mo ke jong ki kon Israel
bakin kongu ia kata ke jingpu bet ke jong play ia ke rukom im baki dei panum im klumar baki num im klumar fi dei ne kata ke dau pen ing ne bak ke kentop ia kata ke jing bapanang ban buram yo play manum im klumar ke song kha song man ke sexual conduct yong kata ke rukom im ke song kha song man manum song kha klumar manum si im klumar ke kentop ia ke wei ia ke ne ke sipo hukum mengne man kwa nganong fi kani ke moral law kin mau kadai ke bau play why kon Israel tang bakin shula ya ka bakin imbed haga imlang salang bakin imbed haga jede baru play bakinum im klumar bakinum shong kha klumar bakinum le klumar bare ne ka daw nga kwa ba pin snow tho kadai ka ba pin I ya ka ka jinglang ka jong play bau play de bu khoi de play bu janai kata kadai ka benung kong ka moral law nga kwa ngan da pin I bahai fi khnang ba pin du snow tho pipuli gi shifo hukum pipuli gi to bar khay gade bau play kwa igi brio bakino mem klumar te walit baklai ne abo play ai ne gamdei ba la pipuli ba hai ne gamdei bau play ong la daul la pila le igi ne pila imbet nang ta pila la ban pen biang igi ne nang ta de pila yo le beneng ndei gamta o ai igi ne akato ko por ki kon Israel bakin le bakin nang ban im kani gamdei ka ba pen I ba dan kam shu you Jesus Christ nama ki kam ma bahal jingi ki jingle bahal jingi kim la pin im chingi ki de ki serdap jada khmal jong play on ga bible here u play u ai ga ne ga por jingi kon Israel bakin sngot ho ye ki rukom im ki rukom long mo ko man chu ong no ha ko ki kin tien la dang kren ba la vi pet ba ka we ga bo pol ra na ga ne ga nang ni na ga ne ga na ga ne ga moral law ura wat chi ta shi shi ga episode kul nang ga ban rio fikiran ki bo so pol so to ba ki badon na ga ne ga moral law de ban ra anuk sa kum ka ba ka tu ka long ka ban rio buong phiki khon ko ngoi ki me ki pa ko ma utrai kani ka long ka hukum ka ban kong ka ban jingular phi uan ra ek tu ka lu ka de ka moral law ka ba ki khon ki de ban pura mi ki me ki pa uli ong na ma bangam dan chu apa ka hukum dengan chule lemmer no kan chupen ki me ki pam de ta phiki dan ki ba don na kani ka moral law ki pa don kam wat hadu kini ki sni Fika hang ta vin sun thu ba ong menom thao blay thao ong no ta ga ko fi blay shaingi ban mani blay thao shaingi bangin thao dur thao blay fi kata ga de bangi don kam man tip pi puli ga gospel ga Yohanes nang basawang ye ga tu ga nong kanan he ga tu ga nong Samaria wong no ong kapor kan po bangi no mani blay lo lom nam ne Jerusalem hare u paulo man sim ga de ngi ban mani u haga man sim ga bishisha Kama mo du jisu abu ikai ukwa ro ban peni ba ngimdei ban ni thau dur play thau ban ni mani play dan gi babu gi stasyu dan babu ga dur jisu dan gi babu ga jaj kata kam dan kam ngi na mar play ka hab hang ta bangi di ban tip bo play long men sim ga dengi ban mani ga ban sim ga bishisha pi dene ga ta daw pi puli ga ba pi bi su to ba kani ka jingpo jong play ga moral law kam dei ba la ban pen em ki Henry ka dega ba hikai pat ia ki brio ba nang ban im ba ki wei pat ki brio ki ni o I ba ngi per na ki wei pat ki brio Henry ha ga jing re ba ga jing penem kan mau ngimla ta ga daw Jesus ong ha ga gospel jo Matthias no san khat ba khan nyo le sila dangan puli ga ne te fi pin nga she sngo phlai ga ne ga ju shi ga ju nga kren ban ngai I don ki brio bom su tho pa de ga ne nga kwa ba pin da play jing mot ba hai ga ne pe ong ne la no san Wang dekat bakat nyawat mut bangalawan ni kaban pendam no ego hukum la ni kino tu lupa ngam simlawan ni kaban pendam no andre kaban pen scam kani ktien pen scam ni kamot ya kaban pendap ya ka udai ka fulfillment ngano ya pi udai ubawan ban pendap no ego hukum nomor mla te daga ne ban ya im kumto mla ngimla ngalap ni pi mene wa absu pol wang daga hukum mdan balaj im ka wedu ka Re baleu bleu ai ngani ga moral law ngani thui fi
tang bangin tip ban im bagi dum de ban im klumar aga jing shisha lelei da pi puli lot igani pe baleu Jesus ong ni wala ba shisha nga ong api haban da leit no ka beneng bu khanda we dak red la ni we iba khon khindiat na ko hukum inom leit no tan dan pendep baro nda pendep baro kamu Jesus wan ban pendep lot baro nama kata ulo ban pen khen iwei wat iba khamrit tam na gini hukum balu ban hikai kum tai ki brio on khat yu ba khamrit tam gi ma gi nang re ulo ban le ye ban hikai uban le balu ban hikai ki utan khat uba khrau gi ma gi nang singa ba ma na puri yo ju shim mi tu khat na ba nga ong pi bala da ka hok jong pi kam long ba khampalat chikat dei ye gi jong gi nong tho ba gi parsi pinu mi arung satia gi ma gi nang manu kain bala menta manu ni bala manu bala bakata ka hok jong pi kan khampalat yegi nong tho ba gi farsi hata fi mai ngo yu play bu jisu wan chene ga perthei wan man yap u bam tip ye ka pop la pelong pop yu na ka benta yengi bangin yo along mangi ka hok play hu ngakwa ba pin yo I ne puli ne long besan bro we ha ka hukum om lo o menam peniam rewang unono ban sngo bitare parlok lemnia ga dayu ban haba ga bishar pije bale jisu kurane ne baka ete yo brio la dawle kwa ban im daga hukum ha ga hukum go menam klim de jisu ala da mekmi ga brio ban mekwa yu mela klim pa ga donot pinot ban yang ta na shime ga hukum tang ye ga ba fi sngo day but bret no ye ga ba fi sngo day taka daw ga sakrene ga wayne ga chipau ya ga bangi don kam hikai gi brio ba di gi we pan ngim tre hikai ngim tre shu ban od share gi brio nama kata kamlong menta so nuot iru ban od share menta taka daw fi fin de puli ga bible de sngot ho ba hatopim aingo yu blay bangi don yu ap supol u brio jo blay bu krau palat u palaban Jingpynshai ngi jingmut jong hukum na kata daw la ai ni ga moral law ye ki khon Israel bakin tip bangi baro menta ngimla te ban im kumne ngimla kidon ki katuan ne gi bangi haban ko ngo hari ki bobon ngimla badai ne kata daw da pipet bang ne ke bible ke song ni kitien bangi menta ke jing shisha kat kum ke jing tho le jong absol pol wong yengi bangi menta ngi dana po ka hukum ko jong kris mangi dana po ka hukum ko jong kris nganda puli vina ke bible kata tangi ni puli na ke city ke jong Paul ki Galatia kalau nang ka banrio ke khat ke baar ka ongkum no pet ngan puli ke ni kitini jong le wa tu yikit no ige jingkit per lok hi te kum ta phine pendep ya ka hukum ukris ngidan mentah apa ke hukum ke jong ukris ke igini ke bekeren sepang ke baong wala dalap yu brio hakan no ke jing palat mafigi bekan jam simpen bapat yu bekumuta aga men sem ke jing jam no khmi de bon pen shoye mero pina puli bahai gini ukran ke we ke nongrim bakabau jisu ukran bakta ka nongrim ke bau jisu ukran kadai na ke gospel ke jong Matius la da pin puli na ke lanong ke ba arpu ar la da pin puli na ke nong ke ba arpu ar na ke khat ke balai po
Henry oleh se da pipule na gkhot ka balai phu sao ka ini kitien ki farisi gele yos nga bula pendu ni ai sadusi gele lumlang we rio sai te na ki khna matinju ukli konong ikai kanu hukum go krao go bana go hukum u jisu yu tho wa men i yu tribe play jome da ga dono jome baro da kamen siem jome baro bada ga jing mo jome baro kani ken ko hukum go bin kong ba krao ka ba aro go long ni men i yu ro parama jan jome ko be ledi hakita ar ki hukum ga kwa pinda yo itak tien ba on jisu hakita ki ar ki hukum las diene ga hukum baro badi ginong itu lupa. Taga daw nga kwa bapinda siya gani. Baladang idei ban tip ban pendep ego hukum ka dai ngi ya ka bangin shu it yo play daga donot daga bor daga jingmot jingi daga jingla jingi baro babangin it ye gi para banget ye gi brio baro daga jing it ke jo play ngani thu ifingin im ka jing im ka moral jingi ka rukom ka character jingi kala pen pau sha ka perthei bangi dei shisha ki khon jong play nganget pilas ngutho nganom pen jorong shu ye gani ga moral law ka baar namar bangam yo por ga dan stang go 10 minute dunai na kwangan pani fi kene ga moral ya kene ga law la ne ga hukum ga baar ka bala pia ang ne ga banung kong ga moral law ga baar ga ceremonial law ka ceremonial law ha ga tiene bru gi ong hukim la ne chuka ka ba kren ga evitip ka ne no gam na de ban pen slam ga inshallah da ga kren ka kren ga custom ya ka rukom ya ga jing moy ki dustur ombe no ki dustur jong ka jat ben rio Israel ya ka bala translate ki ya ka tien statutes ni ka kasi istamba ngim dan kitien manong kita ki ordinances kita ki statutes ngim dan ngi shome ka hukum ka ain te ngamla manong da kumoy pat rei kani ka kitien chuka ag kitien hebrew komot ki statutes mo kita ki kendon ki bo play bo ki ba ki khon Israel ki na ban pendep ag jingle niam jonki kadai ka bo play bo yu ni jingle niam pi ban pen i ye ki khon Israel bakin yang ka jaka yang ka badai ba play bakin yang ka jaka ka badai la nga kren ni de fipini o i ka de ba e palat ubu ia gani ga ceremonial law ban penlong ki khon Israel baki la ban yang khmat jong play dai da ka jing knya lang bagi merat da ki jing knya gi balang baki masih kilang brot ki paru kilang de khur phim su thos thau su namar bale la da pule bahai ki kitab Leviticus pin ngau lengo bala nang idang dan ngan ong na kumni la dau jisu yu muan tingi la po ka problem nang no genya yo masi menta na no ni yo lang brat wat tang ka masi men ba mru menta ngai i ki priu la po ka jing e hangi relation ne be bam do wat ka masi ka snyang lo jin jar menta to saban ni le ya ai jing knya kan ni la nang bun priu bole pop malaga sunday telakut ni tanang ta dau pi teng teng ni shime go kum klem da nang ban pia eka ka ceremonial law ka kran jepang ka an ga dustur jong gi kon Israel bo bleu lo bo bat bakin nang mania nga khmat jong play o bo ning kong da jing knya ki tu gi ceremonies ki bon ki feast ki jing khawai be ki jing le niam ki festival ki sabaton ma ki sabat ru ki bon ulik mo dan tang ki sabaton ki dan sibon ki sabat ai ga bible nang ta kejing kitu ki jing ot share ka pass over la ne ka kejing kaniam jo kejing lat mo ka kejing siu spa yu tau bala khan kong ki rukom bam rukom di kanu ko babet kanu ko bombet kariam ka bet kejing ai so pinda puli kini ki ceremonial law ki pa pimla shu ban perkat but la ai ga ne fitip ko jing tumu bale la ai ga ne ka ye ga ceremonial law la ne ga jing le niam ka hukum jong ga jing le niam ye ki kon Israel ga dei ka baning kong e artli ki point ngan bu ang ne ka baning kong ga dei ban penya pher ki Israel na ki tu ki no mane blade how to par bagi Israel ki tip yo play uba im uba pani gi ne ki jing le niam but ki le niam ki le ki jat ki mo play lo bo ban penya pher ye ki Israel
na gitu ki pagan nation gitu ki ri ki bom tip you play ki bom mani play thao kabar ngani thui pi ka bakan jaman sim ga dai bakani ka jingle ni ambar khat ka thau ba ka wai ka sngi ujisun sawan kum ulang berat ubatlem jong play uban sius pas na ning imdai tang na Egypt imdai bangin nei kenya malaga snem ndai shisen kenya ka jingmi snam jong uka paniangi ki ba biang a khmat jong play shiki ba bom chukut takadaw da fisngot ho igane ka nirap ipi ka moral law ka ceremonial law but khat do ka judicial law la ni ka civil law ka hukum la ni ka an jong ka sensyar kadar ka biya day tang bat ka judge ben riu Israel ka biya tik ia ka rukum long jong ka sensyar kadar ka bo blebo ka bagan thop ia ka jing mo ia ka jing pinshitom ki penalties ki bobon but ia kata ka jing dawa ki bobon ki ba lada le kum tu bi pule kitab Exodus ngam dan porchuan pule sa pule kitab Exodus kul nang ko ba life ay ka ba lenang ko ba arp ho way na du khat ko ba khat art ter hadu khat ba life riu lada bi smart man pule Prinsipio iyang to bo play bo yung judicial law la ng civil law kum non le yu priu ba pniap priu yu ba mot shisha yu ba klem mot yu ba pniap yu masin au ba tu masi ba tu dieng ba tu kito bar khat u play la bo lot bar kade ka hukum ka bo play bo ika kum ka an ya ka sensyar ka dar ka be day bat ka judge ben Israel naga ta daw nga kwa ba pindas ngutu ba ia gini ki nang ba pinum lumar ga jing pule Bible mateng bisu kleb ju angka hukum de bene hukum kai kita ka hukum klem su thau pim tip kai kita ka moral law kai kita ka ceremonial law kai kita ka judicial law na civil law ga kwa mateng singi ngai kene ga shai pi khandiat ba pindup tip bigidan la pia ia ka hukum gini gi lightly ban ga da kwa ru ba nong fi gini ga par ni aingo yo blay lambau Jesus Christ ngan pule khat do yegene shwa bangan penkut kata ka dei naga shithi ka jongwa so Paul go butho naga lenong ka ba ar jong ka shithi shigi Ephesus ka ba utho naga khat ka ba khat wei ter tongan shipule na ba kumta kan mau ba menu phi ki gentle ga do yege ba khat ka ba mo share ka ta ba khat ka ba share ba thau ki ti ga do ba min ka ta phi long klem kuris ba pelong khon sos mp naga hima Israel ba nagi bat ki nong wei nagi ta gi jutang ga jingkular gi bamdan ga jingkerman singa ba bat ki ba klem u blay ha ga perthei mangi ngilong kumta Henry minta hau Chris Jisu ya phi ki belong jingai na menu la pelong hajan hakas nam Chris namar ma ulong ka jingpenya sok jingi u pelong ka wei ki bero ar bo pen kelam ka kendro pedang ka jingpenya klan ha bolo pendu ye ga do jong u ye ga jing shun ka belong ka rukom ka belong ka rukom ki hukum ka bahagi niam ki rukom ba unio penlong haladi wei brio butmai gine bro ar kum tau penlong ka jingsok bat ba unio penisok iki bro ar ha ka wei ga met how blay daga ding pna habula peniap ye ga jingshun haka na ka daw da pi pulilot igane sa pulina man ngala kut ka pol ga jongan rei ga shikwa bangan pen i fi hange ba pin so tho ba jisu uyang apdeng ban penisok ini baru play ba udah pen kelan no itu ke kendro pedeng jong ke jing penikhlat daga ding fna ge jong bangin la ika baniang mdai tangi khon Israel ge banait daga marat rengi ngila baniang khmat jong play daga snam ge jong Jesus Christ daga dawali shime ge nega ye ge nega judicial law moi ge nega sinchar kadar ba ge dei ban ngi mentang ne mentang ju ba tu ge judicial law la pi pule tu kitab Exodus ngomade wo khon uba keren snil ki kemik pa lentem ma peniap bisarai menta nyele kumta ka sha ka an kumta yangi ka medai kata fide what haki Israel ki klemle ne kumta bisarai po Israel menta mdan trai ki kon ki ti bele persha keme ka pa bala ki bat hukum mengenal ki klemla balentem ma ki kon pimyo sngo ki lentem ma kumta na ka daw ko nga nong fi ni ko por tong inde perkhat ban tip ye ni ko hukum ka no ko be dai ban ngi ka no bo me dai tong inum shim khandiat ko be dai ban bangin ya mo ngi ya petrika ma kita
bat kita ki we pedengim tre nai le amta snow tho ngidon ha ganu ga yam ta ngidon ga Jingaiei ban ga kwa ngan Jingpynshai fi habang yang ga Jingaiei tanganget pila shai ka tu ne ga ne ga hukum ngala pen fi ga ne ga lai tli ki category le singala pen I lai ka dan ga ne ga por pin so tho ba fi on ka hukum tanganget nadu mata ga sngi kan yarap ya pi ba pin perkhat ba ya ka tin ka job play bat kumang la hikai fi kanu ko pide ban le ba kanu bo pimde ban le da pej ba kanu ko pide ban le bari ka bam de shu ban le ru nai shu lit kle lang ni kata kelumar hadu bakala bu ke jingkit ke bakiai ke brio te tong ni lit lang ni ai ngo you play bo ai ngi ke ni ke jikai ko pa ha ke ni ko por ngadap da ke jing sngogo eme ko pa be it jonga ai ngo yo men sim ko ai ngo eme try na maru Jesus Christ uba wan ban yap ala ke ding fna nam ta ki pop jingi aingo imekin try na ga benta ka ktien ge jame nam ta ga Jingshai ga bam ail ma ga ktien ge jame kala long shisha ga jingkar khu ga bakrao man nga nget kini ge bri ga snga bar ko kini ho ge jingmen toy ha ga krteng ge jong chi sung itwai amen bat amen to blen kar khu fi ko bleshibon